Ki kynhun jong 43 ki kynhun seng kiba kynthup ïa ka HANM, RBYO, MPUF bad MPSO, mynta ka 22 tarik Nailur 2022 ki la hiar sha Khanapara na ka bynta ban leit jurip ïa ka casino ne ka kyntem khlai kaba ka sorkar ka thmu ban pynïeng ha katei ka jaka. Ha ka jingïalang kaba la pynlong da ki seng ha Khanapara, la ïohi ba u Bah George B Lyngdoh, MLA Umroi, u la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki kynhun seng kiba la pyrshah ïa ka kyntem khlai ha Ri Bhoi. Ha katei ka sngi kitei ki nongïalam bad ki dkhot jong kitei ki seng ki la kwah eh ban rung hapoh katei ka jaka ba la tei ïa katei ka kyntem khlai. Hynrei ki khlem ïoh lad satia bad kaba la pynlong ïa kitei ki seng ba ki la thmu syndon wat ban kyndang jubor ïa ka khyrdop jong katei ka kyntem khlai. Na ka liang jong ngi ki seng bhalang, ngi wan ha kane ka jaka ban wan jurip ïa kane ka casino kaba ka sorkar ka thmu ban pynïaid sha chait sha khmat. Na ka liang jong ngi ki seng, hooid, ngi la ïohi ka jingkren na u Chief Minister Bah Prestone Tynsong, hynrei ngim shaniah ïa ki namar kine ki dei ki briew kiba shu kren da ka ktien hynrei ka kam ka ïaid shai shai. Bad na ka liang jong ka seng ngi don ïa ka jingsngewkhia ha kane ka por kaba ngi mut ban leit jurip shatei shapoh hynrei ki la khang da ki tala. Na ka liang jong ka seng ngi don ïa ka jingsngewkhia kaba bad ka jingpyrshah ba da lei lei kin ym dei bit ban buh ïa kane ka casino hangne ka them Ri Bhoi ba ïeit ka jong ngi. Ngi don ïa ka jingsngewkhia namar kane ka casino ka ktah ïa ki khun samla khamtam. Ngin ym pdiang ïa ka jingong jong ka sorkar ba ban kyntiew ïa ka tourist ha kane ka state Meghalaya ka jong ngi lyngba ka casino. Kata ka long pyrshah, na ka liang jong ngi ka seng ngi pynpaw ka jingpyrshah jur. Hato ka sorkar balei kam peit shuwa ban kyntiew ïa ki ïoh kam ïoh jam ïa ki khun samla. Ka ong pynban da kaba wanrah ïa kane ka casino ka dei ban kyntiew ïa ka tourist. Balei kim pyrkhat shuwa ïa ki khun ki hajar jong ka briew Hynñiewtrep khamtam jong ka dong Ri Bhoi kaba sdang sahdien haduh katta katta. Ngi pyrshah jur ïa kane ka sorkar MDA kaba thmu ban wanrah ïa kane ka kyntem khlai hangne ha them Ri Bhoi ba ïeit ka jong ngi. Namar ngi tip ka jingdon jong kane ka casino kan ktah ïa ka lawei jong ki khun samla. Ngi na ka liang ka seng ngi pynpaw ba ka sorkar ka la thong ïa ki seng bhalang ban ong ban buh kam 20 ngut kawei ka seng. Te na ka liang jong ngi ngi pyrshah ïa kata, wat nym pynbieit ïa ngi ki seng bhalang da kata kaba phin ai kam ai jam hangne hapoh casino. Ngi ngin ym treh da lei lei, ngi kren shai sha ka sorkar ba ngin ym dei ban ïadil ïa kane ka issue kaba ka sorkar kan wanrah ïa kane ka khlai casino. Hangne ki don bun jait, kam dei da ka khlai, ki kam awria, ki kam ïadih ïabam. Dei na kata ka daw ba ngim kwah ba ka them Ri Bhoi ka jong ngi kan kylla kum ka Sodom bad ka Gomorrah. Ngi pynpaw shai sha ka government ba ka dei ban sangeh mardor ïa kane ka casino. Namar ngi sngewthuh biang biang ba haduh mynta ka sorkar napoh napoh ka ïaid beit ïa ki kam. Dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi wan ban inspect hangne ha spot bad kaba sngewsih ka long ba ki khang mynta ka sngi bad na ka liang ka seng ngi kren shai ba kan ym kut tang mynta ka sngi katba ka sorkar kam pat ai ïa ka notification ban pynsangeh ban thad paidbah ba la pynsangeh ïa kane ka casino. Na ka liang jong ngi ki seng ngin ym shong shait da lei lei ruh, jia katba jia, long katba long. Ngi la long kiba ready ban ïakhun bad ka sorkar ba ngin ym kwah ba ka sorkar kan wanrah ïa kane ka casino ha kane ka Ri Bhoi ba ïeit ka jong ngi. Ka jingwan ka jong nga, tam eh ka jingwan jong ngi na ka liang jong ka party Trinamool Congress hynrei kawei ka long ka jingkhot jong ki nongïalam bapher bapher jong ki seng kiba wan ban ai ka jingkyrshan ïa u paidbah jong ka them Ri Bhoi na ka daw ban pyrshah ïa kine ki casino kiba don hangne hapoh them Ri Bhoi kaba ka sorkar ka la mut ban pynïeng bad ban pynïaid ha kine ki khyndiat sngi. Na kaei kaba ngi ïoh ban lum hapoh ka assembly kaba dang shu dep, ha ka dorbar ngi la ïohsngew baroh baroh bad ngi la ïohi ruh ha ki kot ki sla ba ka sorkar ka la dep ban ai license ïa lai ngut ki briew ban pynïaid ïa ki casino hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te katkum ka jingtip ïa ba bun hi kan dei beit hapoh Ri Bhoi ka jong ngi. Bad kane ka jingai kine ki license kine ki casino ka dei hadien ba ki wanrah ïa ka aiñ kaba ki ong ka Meghalaya Regulation Gaming Law ha u snem 2021. Kane ka aiñ ka kren lai tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong kaba ki ong ka long ban wanrah ïa ki physical location lane ki jaka ha kaba kin dei kita ki ktem khalai lane ki casino ba ong ha ka ktien nongwei, ba kata kane ka aiñ ka ailad ban ai license ïa kita ki briew kiba lah lane kiba don kata ka jingthmu ban buh ïa ki ktem khalai. Kata kaba nyngkong. Kaba ar, ka aiñ ka kren ba phin lah ban don ruh ka online gambling. Kaba mut ba kumba ïalehkai game ki khynnah hapoh ki mobile, phi lah ruh ban ïa khalai ha ki mobile ki jong phi lyngba ka online, lyngba ka internet bad ki mobile kiba phi bat ha kti. Kaba lai pat, kane ka aiñ ruh ka kren shaphang ka online betting. Kaba mut ba phi lah ban ïa thong pisa na ka bynta ki jingïalehkai kiba pher bapher ha ki sport, cricket, football bad kiwei kiwei. Te na kata ka daw ka jingpyrshah jong ngi kam dei shuh tang na ka bynta ka casino. Ka jingpyrshah na ka liang ka seng ka long ba phi dei ban weng ïa ka aiñ hi baroh kawei. Namar ba tang ka casino ka mut ka dei kaba paidbah ki la pyrshah lypa, kaba ngi da sngew sngewburom ïa baroh ki seng kiba la wan shakhmat ban pyni ïa kata ka jingpyrshah bad ka jingsngew ka jingpaidbah da kaba shim khia na ka bynta ki khun ki kti bad ka lawei jong ka jylla bad khamtam eh jong ka Them Ri Bhoi. Nangta pat ha kajuh ka por ka jingkyntu ka long ruh ban peit lem ïa kine kiwei pat ki kyndon aiñ kiba ailad ïa ka online gaming bad online betting.